Namar ka jingklat no jong General Secretary kaseng Riboy Youth Federation uba kensai hunlang nengnong kalalong ka jingdu ka bakraw ya kaseng RBYF bat khamtam ya ka ying kasem jong new nong yelam bat kumjuru ya ka than barokawai habakin nong yelam gi klat ngasla jong nek perthai kumban syukudo khendian boba kensai hunlang nengnong ude bo syong basa hak shnong umroi pelun Riboy district bat uladon laingut ki khon Nagajingban jong gajing shitom lara ayu sya Robert Hospital Shillong nagbanta banyo ya gajing sumar Henry namar gajing bomla banyo ya gajing koit lapan kenria no sya Apollo Excel Care Hospital Guwahati bat hangne kejaka ajing sumaru kam syam lala ban penkoit bat ula klat no nagne ka perthai hakade hospital hendin kamit hak por kumba shipo beje ai Kajing le boram ga bakhaddo bat kajing le niam ga bakhaddo yoba kensai hunlang nengnong kanlong lasai ga sngi kata ha ka shipau tarik urisau arjar arpsan ha ga por khat ar baje shiteng sngi bat on lejra ya ka met basa jungu shaulum jingtep jong ga balang presbyterian umroi pelun kum kajing sngulam ya ga yeng kasem jong pradekot uba liandar nong shli bri working president ga seng RBYF da kajing yo bor nau president rangba ulapha ya ga khobor sngulam sya akiba Syaki bahaya ngasem jong ba kensai hunlang nengnong. Kelap tha yang ada presiden rong ba jongi babi pul thank you bangan ai ya kena ka message ka condolence message ya halor ka jingklat no jong iba kensai nong neng badai i general secretary jong ka sengkimi jongi. Menen ngi kendet habang yo sngau ya ka jingklat no jong iba kensai nong neng hang thi hapo Apollo Excel Care Hospital Guwahati hagapor sipobuje ngidap da kajin somsi ke bakthang ngidap da kajin betnut namar ba kat ujana sekretari bayalam ya kaseng barokawai ula ino yangi nakane kasla perthai ila ino ikan sai ya ilok jong ikong memorin makri laingut kikun ya ki banyasam ki parsa ki kenum khamtam ya ki pramarjan ki parasnong prathau khamtamru ila ino yangi ki dekhot ke RBYF kentup nadu ki central body ki zone ki circle bat unit beper ngimla ban klet ya kecino seniang jong ikan sai habidei bat kaseng kum unong yalam supen ken mau ikan sai nong neng idang syu pen dep pen smai kum ujana sekretari bat humai ha kaseng jongi ha office RBF jongi kebadon ha Saiden da ilet Dr. Didi Lepang Mahe ha ka new tarik jeliu arhajar arpusau ngim sempoi perkhat ba kane kanja hapo kain kasem jongi hapo kaseng jongi I kensai nong neng idei iba suret kamensem idei iba tresitom idei iba syai ai kacimut ke babha na ke benta ban kentiu ya ke kam kum kinong yalam ban syakri ha ka imlang kasalang ha kerten jong kaseng RBYF ha kane kapor ngimla klem dapan pau kaji sungu jong I na kapor sya kapor bat ngi kum kinong yalam ngi snow benut bat ngim snolaru tenteng ba kacimpang kabantang kato kanesni Henry ublei ulasim no ei ngi sothu kajilong breu ngi kwa ba imdei ban yap ngi kwa ban ban ya terlang kum siperlop kapndam kum kinang yalam ha kaseng Henry ublei ubastat ublei uti bahaya kane ulasim no ei ngi kum kinang yalam ngi sodu nang kajin tu nang ka bakraw kalong ya kain kasem kum ukpa ba penbit penbiang ya kain kasem du nang hapo kasnong umroi pelun du nang hapo ka Riboy district barakawe khantam karpang
ka jindu nong ka bakrau kat dei na ka seng jongi kum nong yalam jena sekretari ngi ladu i ubanang ubastat uba syempang henry ngin omla la le ngi IT haublei na ka mata ka ba i la ibet bat ngingej ba ima sai ba indon kata ka jin tiblei hapo na hapor ba im ha ka parthai handai indala khlat no ngangej ba ublei unbu i hakamik hasenda jongi but in poisuk hadwar jong ublei habangi pha saka khubor jin solem saking ngesem hapo jong ka jin sosi ka baktang hapo ka umdum ba ai ba ublei unang karkhu kardo ya kain kesem jong ikan sai ya ki pramarjan ki prasnong prathau ya ki kanum ki kini ki parsa ki men ki para ki mena ki maisan khamtam ya ki dikhat jong keseng borok kawai ba ngin ai ka khti kaman khti ka diang ha ukanrat umana jerong ba in pentengen ya kamen sim jong ki khamtam ya ki dikhat ki member jong ka bef borok kawai ki bahap hapo kaban syakri hakathem ribhoi bi jongi kansai leiksuk tunang karkhu duailam mapi na jerong yakin kasem khamtam karpang yangi kidukhat jong ka RBF kamoto ban syakri khnang bagin la syusyu ban syakri ban ai ka cintri ka babha ha ka imlang ka salang kum kinong yalam nang ne syakmat shwa berpenkot sa sisin ka jingsopsi nitip jinsi ke bak krau bat thangkam tadi ya ilok cungi ikong memorin makri kikun kikti kibahin hasam ni tuailam nak benta jongpi ka Ribu Youth Federation kadon senda pati hakane ka jinja sopsi sam jongpi ingin ba ublei try kendrat pun ayangi kejinya teli pun ayangi kajinya markeliam warada ikan sai imdan shu khamtam yakini ki arkur kakur makri bat kakur nenong kinang yade shu ha ka karteng jong ikan sai nang wat lada imdan shu na kene ka slah patai bat kumban shu pentep ba na kaleng kaseng kajin le buram ka bakhadu na ka benta jong i lasai kenlong ha umroi madan pelun ha ka bakas servis kan sedang nadu khatar beje ba kaseng kan simbanta ba kedon benta nadu ka basdang hadu ka bakut ban senran ya kamet ton kesai ke badangsa bat en pendap lasai sipo tarik ha ulung jintap jong ka snong umroi pelun nangta ha lasai ha ka bedi bat kane ka jile buram ke bakhadu ya kamet jong ikan sai ba presiden rang ba ajungi un sa jingkan ke bakhamnya halor ka trekam ini iba kan sai jongi ha ka seng kum unung yalam khamtam ba ibat ke bus kum ujenas sekretari dengan terpat ya kidukhat jong ka seng barakawai sumha lasai ya poi khnang hakate ka jaka ka balabu nagata bangin yole buram khadu ya kamet tu ikan sai hakate kasni kublisbut pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing khawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shangi ngin pele mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei pidon kam projector ban pani film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pun shangi ni ai wai shapi pranyo laiwei kendai hendriwei arnyo lai
Carnival Fest ke Henrio ha umsning. Lais ngilenter, kendai shipo bat katway dari kurisau Arhajar Arbusan, Hamadan umsning town Dorbar. Labu ujung temu, baka pisah ke bami onirap siaga school umsning town Dorbar Secondary School. Nalor ke bam gedi ke ba on penbang pensinyam, kindon ke jing penbernya nak nongruai bapau ke jela, ke hausi bumper, ke lucky draw, bat kiwai. Wan sepi, wan ma abahi, kata masaste, tambah yarap ia ke school se. Nagbentai ke jing tip ki babanya, pun hagi number, Henry not, kendai, arnyo, lain nyo ar, lani, pranyo, non Henry sau, Henry nyo.